Ka MS Datori Khasi Food Stall ka wanrah sha phi ïa ki jait jingbam tynrai u Khasi kiba bun jait bun rukom. Naduh ki jait jhur bapher bapher, ki doh um ba bun jait, ki um soh na ki soh ba la thung hi ha kper, kiba bun jait bun rukom, ki doh bad kiwei kiwei. Lada phi kwah ban mad ïa ki jingbam tynrai na ka MS Datori, phi lah ban phone ne WhatsApp sha ngi ha u nombar 8730933777. Kane ka dukan ka dei kaba don halut ka surok bah National Highway 6 ha Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynnin ka sngi Thohdieng u la ïoh ban aiti ïa ki shithi thungkam sha ki 76 ngut ki Sub Inspector ba dang shu shah thung thymmai jong ka Meghalaya Police ha ka 2nd MLP Battalion ha Jaograghre, West Garo Hills District, ha ka jingïadon lang i DGP ka jylla i Kong Idashisha Nongrang. Ïa kine kiba la shah thung la jied na palat 20,000 ngut ki nong apply lyngba ka rukom thungkam kaba pyrkhing bad kaba don ka jingïakhun kaba jur bha. Kine ki 76 ngut ki officer ki la ïoh ïa ka jaka jong ki lyngba ka jinglah bad ka jingminot. U Myntri Rangbah haba pynpaw lyngba ka jingthoh jong u ha ka Facebook account jong u, u la ong, nga la kyntu ïa ka kynhun thymmai jong ki ki Sub Inspector ban shakri ïa ki paidbah da ka jingsngewrit bad da kaba pynneh ïa ka jinglong kaba ïaineh khlem artatien ha ka kamram jong ki. Shuh shuh u la ong, wat la pynkynmaw ïa ki ban pyndonkam ïa ka bor ryngkat bad ka jinglong briew, bad la maham ban ailad ïa ka bor ne ka kyrdan ban ktah ïa ka jinglong jong ki. Ngi kitbok kitrwiang ïa ka kynhun bathymmai jong ki SI bad kyrmen ba kin shakri da ka jinglong kaba janai ban ïada ïa ka burom bad ka burom jong ki briew bad ïa ka jylla jong ngi hi baroh kawei.